La wan ban kawei kane ka khubor jong ka District Council, khamtam kane ka jingïalang ba kyrpang mynta kane ka sngi. Te na ka liang jong ka Executive Committee ka jong ngi, kaba la ïadon lang da i Executive Member in charge jong ka market. Nangta ngi la khot kyrpang ruh ïa i Bah Ïem Ainam Manik Syiem, i Bah Ïem jong ka Hima Mylliem, la ïadon ryngkat ruh i Basan Nongumlong. Ha kajuh ka por ki la don ruh ki nongkitkam, kumba saw ngut na ka liang ka Hynñiewtrep Ïewduh Association. Kane ka kynhun, kane ka seng jong ki nongïew, ka dei ka nongshong ïew, ka dei ka kynhun kaba la ju ïatreilang na ka por sha ka por bad ka District Council kumno ba ngin ïa wanrah ka jingbha jingmiat hangtei hapoh ïew. Te kata kaba nyngkong. Te na ka liang ka jong ngi, ngi khot ïa kane ka jingïalang mynta kane ka sngi, ka long halor kawei ka mat kaba kongsan. Kata kumba phi la ïohi lyngba ki social media, lyngba ki media report kiba pher bapher, halor ka jingshah pynpra bad shah khynra noh kine ki ïing sah jong ki nongshong be-aiñ hangtei hapoh Lum Survey, kaba hap hapoh Cantonment Board, Cantonment Area. Kum ban shu pynkynmaw ïa phi na ka liang ka District Council, ha ki katto katne bnai mynshuwa ngi la khot ïa ka meeting kaba kyrpang ryngkat bad ka Hima Mylliem, ryngkat bad ka association napoh Ïewduh, ryngkat ruh bad kine ki hynriew tylli ki shnong kiba markhap bad ka Ïewduh, ban ïakren, ban ïatai halor ka jingmih ki jingsniew kiba bun rukom, ba kumno ngin lah ban teh lakam ïa kine ki jingsniew, khamtam haba ngi phai ïa ka jingsniew jong drugs. Te kane dei kawei ka agenda kaba ngi kren ha ki meeting ba la dep, bad mynta kane ka sngi kum ban bynrap ïa katu ka meeting ba la dep, te ngi khot biang ban shim katto katne tylli ki rai kiba donkam na ka bynta ka Ïewduh. Kane ka long ka rai kaba nyngkong ba na ka liang ka jong ngi, ngin pynmih mynta ka sngi ïa ka hukum lane ka order sha ka Hima Mylliem na ka bynta ban ym shah shuh ba kino kino ki dukan kin buh ïa ki nongsah lane ki nongap ha ki dukan ki jong ki. Te hooid ngi sngewthuh na ki daw bym lah ker ha kine ki por ba la dep, ki don katto katne tylli ki dukan, kum ki dukan sha lehse saw san tylli, dukan diary, nangta sa kine ki dukan jaiñ kiba la wan ban kyrpad ïa ka Hima Mylliem ba ki don ki jingjia shah tuh jong ki tiar ki jong ki na ki dukan, ym banse ban hap ai lad ban buh ïa kine ki nongap ki ban sah ha kitu ki dukan. Te hynrei na ka jingdon pat jong kine ki katto katne tylli ki dukan ba ki don ïa ki nongsah, ki nongap, ka pynlong ïa kiwei ruh kiba kin ïoh kabu ban shong ban sah hangne hapoh Ïewduh. Te khamtam haba ïadei bad kane ka jingjia shen mynnin ka sngi kaba kine ki briew kiba sah be-aiñ hangne hapoh Lum Survey la shah pynpra noh ki jaka sah jong ki. Ngi na ka liang ka District Council ngi la buh lypa ka jingmana, ka rai mynta sngi ban ym shah ïano ïano ruh ban wan pynlong jaka sah hangne hapoh Ïewduh. Lada dei kitu ki briew kiba mih na katu ka jaka na Lum Survey kiba la shah beh mynnin, lada dei ïano ïano ruh ka mut shabar jong ka Ïewduh ba kin wan ban sah ban pynlong ïing sah hangtei Ïewduh, ngin ym shah. Te ïa kane ngi la shim ïa ka rai mynta bad shen na ka liang hima kin sa pynbna. Bad ïa kine kiba la don pat kiba la sah da ka jingai jingbit na ka hima, te ka mut naduh ka 1 tarik une u bnai Jylliew kin ym ïoh shuh ban sah hangtei. Te bad kumjuh ruh na ka liang jong ngi kaba ar, ngi la shim ruh ïa ka rai ba na ka liang jong ngi, ngin buh nongap pahara na ka liang ka hima, kiba kumba ki la don lypa 10 ngut man ka miet. Bad na ka liang ka jong ngi ka District Council ruh ngin ai ka jingïatreilang bad ka hima da kaba ngin ïarap lang ïa ki sa 10 ngut ki constable enforcement ban don lang ha man ka miet ban buh night duty hangtei ban shngaiñ ka Ïewduh. Te kane dei ka rai kaba ngi shim mynta. Bad kaba ar pat ngi la shim ruh ïa ka rai ba ka por ban khang ïa ka Ïewduh kan dei beit 10 baje da miet. Ka mut kiba pynlong ïew palat ïa kata, na ka liang jong ka hima kan sa leh ïa kaba donkam, ki kyndon jong ka Market Act jong ka District Council. Te bad kane ka jingshim jong ngi ïa ka rai na ka bynta ban buh ïa ka por ban khang ïa ka Ïewduh ha man ka sngi ha ka por 10 baje, ka long ruh ka shi bynta ban khang lad ïa ki kam sniew ki ban mih hangne hapoh Ïewduh. Te namar ngin ym lah ban tip kiei ki kam sniew kiba bun mynta. Let's say kan da long ka kam khalai, lada ka long ka kam ïadie dih drugs, lada ka long kano kano ka kam sniew hi, da kaba ngi buh ïa ka por ban khang beit ïa ka Ïewduh man ka sngi ha ka por 10 baje da miet, mut kane kan wan, kan pynduh noh ïa kine ba bun ki kam sniew kiba shim kabu da ki riew sniew ban pynlong jaka rieh tngen hangne hapoh Ïewduh. Te kine dei ki lai tylli ki rai kiba na ka liang jong ngi ngi la shim ha kane ka meeting kaba mynta. Khublei.